Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Ka sorkar ka lamang pisa haduk khatar point Kendai kelur tengka nak bentaban siu ya ka baibam ne ka scholarship syagi samla pulie kiba pulie ki kerdan ba per hak jela. O menteri katnat pulie puthi jong ka sorkar jela uba lak men rembui habe kran mikila pathai kubor rayat ho ba ka sorkar kala pharu da ka jingtho syaka Ministry of Tribal Affairs ban kentiu no ya ka jingyo kamai ka basis nem jong ki kimi ki pa jong ki khna school naka point sau pholak tengka syaka sau point san pholak tengka khnang baki samlo pulie kindup yo jingmen toy naka ba apply ya ka baibam namar baki babun ki samlo pulie kila do ya ka baibam naka daw baka kamai kaji jong kimi ki pa kala kot syaka point sau pholak tengka hakasisnam ire bat ka ka bangala tweet menne hakaji de bat ki scholarship ka bakiyo jong ki khna kumbang ya lakren house ne mo baladet bangi na kalyang ka sarkar na kabanta maka don bun ki jing ong jong ki pa na school ba nakadaw ka jing duk ka jing hiran kalong ban sing by school kalong teng kiren gi by school kini kita tangi na kalyang jongi ka sarkar how no snem baladet how benai Jun ladang bakla te namarba ngila ka fifth station committee ka balakle do principal secretary badan lang secretary education o director of higher technical education joint director higher technical education dan lang principal Saint Anthony's College principal jongka Saint Edmund's College but principal jongka sinot lang Shillong College ng Kumawha kilaya syong ban laray ban revise ya ka rate ya ka fees jong ki khna school marba ka scholarship himot ban reimburse ka post reimburse ki fees jong ki khna school ta haka meeting laray ba ka group 1 ka de khasan hajaran above ka group 2 ar hajaran above group 3 ar san hajaran above ka group 4 na life san hajaran above ta bayakan ne ngilat ajing tho bat sya kan jang ka sarkar bat hakane ka ubenai me newsnem haka meeting ka mangilalong nakabita ka forest department but ka Ministry of Tribal Affairs haka ta ka meeting asim ka buo na bangabat haka to ko por bat lang ka forest bat ka education ro ta ngayakran ba minister jong ka Ministry of Tribal Affairs ba ladai ban pengkiu yaki scholarship jong ki khna ka kum ka badai menta ta den da kada ba ngas ngau tunat ba yakane ila accept hak tuhui ban la implement kum bakalong menta ki badai ban yo ki application ki bala verify ki long nyo jar spa prapwe ki bala siu ki long ri hojar pras arspa prapun bat ki dangsa ban verify ki dang don ta halor kad ne namar ba ka group 4 ka group 4 mensyua ki yo sanajar arspa san ki de sekolah bat ri hojar nyo spa san ki hostelar menta ki layo kan nyo hajar laispa ki de sekolah bat khat prajar la praspa ki hostelar ki group 3 kine mensyua ki yo san hajar arspa laisan bat kan nyo hajar kan laispa laisan ni hostelar menta ki layo arpla hajar hadu arsan hajar dan nak menta ki group 2 mensyua ki yok ndai jar ndai spa lai pusan gi de sekolah bat hostlar yok khat arjar spa lai pusan menta ki la yo lai phajar lai spa ki de sekolah hadu lai plai jar ar spa ki hostelar ban na menta group 1 mensyua ki yok phajar nyu spa lai pusan ki de sekolah hadu kan nyu jar ar spa lai pusan ki hostelar menta ki yo sa phajar san spa ki de sekolah hadu sa punyo jar ki hostelar te ka jinglut ya kan netang ki baladep siu ki long khat ar klur khat ar point khandai klur kane ka deka ka ba niladep ko bang ne ndri wajar sispa prapwe ndri wajar arspa prapnriu ladep siu ki we pedang verify
Kajing keli kalong menta kalong balai duna ki bashim scholarship. Baro ki habyang ki kot kislah ki babyang. But ka annual income jong ka family income kamut kam de ban cross ya ka arlak san pheu hajar ka cross income de kan ne. Ka cross income kam ka de ban cross arlak san pheu hajar shaneng. But den ta do ki bun ki mi ki pa kalong imat kila palat ya katuka treasure ka arlak sampeo basa ka weru ki babun ki pa ki ba apply lengba ka ne ka meklia building and construction worker haktu ba ki pun scholarship ki ba ki away ta sakawe kalong ba nakadaw ba den ta kadaw ngalayo i ba bakan ban kham yo jimen toy jong ki khna school ngala tho shaw ka ministry ba yaka annual income de man pengkeu haka saw laksan phe hajar shisnem khnang balada ki pengkeu kin bon ki khna school kin yo ki khun ki khna school kin yo yaka scholarship re kum bakal menta ar laksan phe shisnem ka family income ka cross family income ke bon hi kidu adet verify kelong nyo hajar sispa thapuwe nakine ki baladat save 100,000 arspa thapundre ki basa nakine kalong kedang ken saseu haden ken saseu ka proses kedang jai renga ong yo nakine ki ndai tang nyojar sispa prapuwe ki ba apply yo kibon henre yo nakada marmenta ki laling bat passbook bat adhar bat yo kibon ki jinit ki chak ki bangam la batan marbli online ke na daw bakti sha reject la ne ki kimyo ya katangam la batan renga ka ju i jonga pat kade ka mengi imat kade ka threshold jongka ka family income. Den terdaw na kalyang chunga kna baki kna jongi kinjo man toy shibon kade bakin pangkeu sha kasawla san pheu hajar. Handai na kalyang chunga ro ngadas ngeu burom ya ka sarkar ba kala priang ya ka negajing terwajung ina ka education department marba kanne ka long overdue. Marba ka last ka baki revise ya ka fee fixation kade how arjar sawla dangan bakla. Harin riusnem haji syakum kini kijai ke sarkar kedeman ka arsnem laisnem kediban review ya kene ka fee fixation kat kum ban jinjat ka por ndrei mentala riusnem dan ba kemau ban pe ki kena school jungi ki yo ya scholarship ha ka dor ka barit den ta kadaw mariale how arjar khat khandai how nai jun ha mentau aka khandai ar pheuhi ka sarkar kala priang ban siu bat yakine las kumbak amane hendri wajar arspa apa hendri la dep siu bat ki bangsa si jartam kalong ba kin sa siu hakini kisni ki bangwan